kabaningkong soban aingu U Blei ubala plipat kani kalat sahisin ling baka Good News TV jong K.J.P Synod Sepngi bangi laban yo ka Bible study ling baka ni kerinsan Jingkha bat nakalian ka Good News TV ni ai U Blei pat ni pdiang sngewbha pi baroh ki parbangej bat ki perlok ki basngap bat ki bapet kani ka program ling ba kani ka por bat ngashimru ka kabu ban ai U Blei pi wei haka kerteng ka jong try bat unong penim jengi u Jisu Khrist tingin duwai kok pa jengi hapdeng kyrpat yami bambemen long ringkat bat ngi kani ka por kat bangidang puson kani ka ketien ka jong mitrai duwai bomen ple ki donut ki jong atrai bat atrai kat bangidang ple ka donut ka jong to keren atrai hingi bangin yo sngowi ka jong shisha ka ketien ka jong mi bat Blei wanom ino ilo jong syakri rei pencet bori u taka bor ka jong mansim jong mi hi haka kerteng uji sungipan amen ki parbangej ki paralok pat ki paramensim ki bakolor kat kiba ya pej pat syashkor kani ka program hakani ka janmiet ka bynta kani ka si ka bynta kani ka si ka bangingi dang rung artat show nai December lani ubnai no pra barabang larung show ni ubnai ni larung sya kata ka ayom jong ka jingkermen bat jong ka jingkemen namaru de ubnai hawangi ni penkre ban rakhi ya ka jingwan long briu ka jong try bat nong penim jengi u Jisu Khrist barabang larung sya ka kerdop jong kani ka ayom ngasngewbha kanom don ka weipat ka kubor ka ban kam yadei ya ka ba en pensyong nong rim ya kani ka Bible study like na ka Christmas lani ka jingwan long briu ka jong u Jisu Khrist kumta ka Bible study ka bangin ya puson hauni ubnai baroh si benai haki santli ki Thursday jong ni ubnai December kan long halor ka ni ka topic ka Jingkha yau Jisu Khrist the birth of Jesus Christ kata kalong ka kerteng jong kani ka Bible study ka bangin ya puson hakini hauni ubnai December baraway ka Jingkha yau Jisu Khrist nakabenta ka jingiasyllok jong kani ka Bible study ngan pia yaka haki san benta bat kita kilong kabaningkong balei kadon kamban kha yau Jisu Khrist kabangin perkhat hakini ka janmiet kabaar pat ngini perkhat syapang ka jingpun kre ya ka Jingkha yau Jisu Khrist kabalai ngini kren syapang ka jingkhmi lenti ya ka Jingkha yau Jisu Khrist kabasau ngini kren syapang ka Jingkha yau Jisu Khrist bat kabasan pat ngini pai ka kubor jong ka Jingkha ya u Jisu Khrist hakini ka janmiet ngini pai kani ka bynta ka baningkong balei ka don kam ban kha ya u Jisu Khrist ladang isim kelum don arteli ki daw ki betho balei badai ban kha ya u Jisu Khrist ka baningkong kalong ban siuspa no ya ka perthei bat ka baar pat kalong ban sinsyar halor jongka kumusiem ban sinsyar halor jongka perthei kumusiem te kini ke janmiet ngin ya pet ya kini ki arteli ki daw ki ba penlong baka donkam ban kha yau Jisu Khrist sya ka perthei ngin ya pet ningkong ya kini ke bynta ba kalong ka badon kam ban kha yau Jisu Khrist sya ka perthei namar ka de ya u ban sius pano ya ka perthei kata ka de ka bynta ka baningkong ya u Jisu Khrist la kha sya ka perthei khnang ba un sius pano ya ka barhaba ong ba un sius pano ya ka perthei ngisu thu ba ka jing sius pa kalong haki ar benta bat kita kilong ka jing sius pa ya ubriu na kapam bat ka baar pat kalong ka jing sius pa ya ka jing penlong na ka jing tim namar balei namar ha ubriu u hap no akapom u Blei ulat timno ya ka perthei ngin siapet ya ka ta ka benta habangi pai sa ka kitab Genesis kalenong ka baningkong ni hang tu ba u Blei hadin ba ulat thau ba ulat penlong ya ka perthei ba di ki baroh ki badon haka hakisan kisngi ka baningkong ulat penlong ya ki baroh daka ba u syukren la ka ketien bat henrei hakasi ka ba henriu
ula thau pat yau briu bat hangning i ba U Blei ula thau yau briu dalaki jong kikti. Bat day na markata bangi puli ya katukad ka kitab Genesis lenong kabaningkong ngi i hang to ba U Blei uong tong in ya thau ya U briu hakadur jongi kadbakum kajing Syiem jongi. Milas ko thu menta ba U kidon kiru kom penlong kawai ka ba usu penlong da ka ktien ya ki ei baroh ya kani ka jing penlong bat kawai pat bula penlong da ka kti haba U thau ya U briu. Bat ka basuntanat kalong ba haba U Blei U thau ya U briu da ki kti ki jong U hi uang tongin ya thau ya U briu hakadur ka jong hi. Kaba mudru namar kata bahaba U Blei uang tungin ya thau ya U briu ka dur ka jongi kat bakum ka jing Syiem jongi kamudru ula penkup hauni U briu uba ula thau da ki jing long lani ki attributes ki jong uhi. Ula penkup da kini ki jing long ki attributes ki jong uhi. Bat tang kata Henry hadin bula penkup ya ui da kita ki jinglong ki jong U Blei ula ai ru ya ka bor ka ikhtiar lani ka authority ban sinsyara lor kita ki jing penlong baroh. Baula ongkum ni tongin ya thau ya U briu hakadur ka jongi kat bakum ka jing Syiem jongi hi bat ken sinsyara lor ki duriau ki dokha ka duriau bat halor ki sim ka beneng bat halor ki kenjam rat bat halor ka purthei baroh bat halor ki kenjaba par baroh ki bapar halor ka kendo. U Blei ula ai uni U briu ya ka authority ka bor ka ikhtiar ban sinsyar halor kini ki baroh hadin bula dap ban le kumta ula bo ya uni U briu haka kper larapi puli Genesis arkat san pensyam ya kata baun trei bat sumar ya kata ka kper. Baraba uni U briu ula dana kini ka kper U Blei ula bo artat bat ya ka wei ka hukum ka ba uni U briu udai ban kongo bat ban pendap ya ka bat kata ka hukum kalong kani na uding baroh aka kper da ka ba bam mela ban bam henry na uding ka jing tip ya ka ba bat ka basniu menom yo bam na na ba ka ta ka sni ba men bam na da ka ba yap men yap shisha. Kata ka di ka hukum ka ba U Blei ula bo. Pat bakan syim ya kapor. Henry uni U briu. Hadin ba ula dana kata ka kper. Ula enjoy ya kata ka jingba. Iki jing kyrkhu baroh ki ba U Blei. Ula bo kata ka kper. Haka wei ka sngi. Haka wei ka sngi uni U briu ula penkenyo ya kani ka hukum. Haba usaitan ula lecce ka ula penshoy ya ka kala bam na utau ding jong ka jingtip ya ka babat ka basniu. Baram tang bakala bam ya ladi Henry kala airu hau Adam. Badu Adam ubadala dihi ula yosno ya kata ka hukum ula pdiang ya kata ka hukum la U Blei. Mauru uya bam lang ya uta ubana uding jong ka jingtip ya ka bat ka basniu. Bat habakila le kumta kai ka bala jia kai ka ba U Blei ula ong kata kala jia U Blei ula ong namar lada me bam ya na uding jong ka jingtip ya ka ba bat ka basniu da ka ba yap men yap shisha. Bat kala jia kumta U briu ula hap no hakapop namar upen ken ya ka hukum ka jong U Blei bat ka ktin ka jong U Blei ka ong bakal pop kalong ka jing pen ken hukum bat U briu menta ula hap akapop bat ula yap no hakata kapop bat ka ka balajia hanta habula hap akapop ula dono ya ka burom ka jong U Blei kata ka burom ka jong U Blei ka ba ula penkup da kita ki jinglong ki attributes ki jong U Blei baroh kata baroh kala ken ria no na U briu bat menta U briu ula sngutu ya kata baka burom jong U Blei ka ken ria no na namar ula yo ya ladi ba ulong ubalengkon kajing yo jong yala de ba ulong ubalengkut menta kadai namar ka buram ka jong U Blei kala ken ria no na bat U Blei haba ula lej bat ula wat yo Adam long medon syai kani ka jing wat
ka jong U Blei kaba mi na ka jingmong jong ka do nut ka jingmong jong ka do nut namar utip bau ni ubriu ya ba ulek ban wat menta ula dono ya ta ka buram kaba ula bo hal ula penpong bat ula kup penkup halor jong namar bau le pop persya yala ujong U Blei kaba mi nang ta kalong Blei ula beno yung ubriu nakanika kaper eden hakabahangta unhap ban tresitom daka jingkordit paraga ju kapor U Blei ula timru ia kanika jing penlong kaba U Blei ula penlong U Blei ula timno ia kanika perthei kaba ula penlong namaru ong kumni hau Adam namar bamela syashkor ya kektien ka tengah jong me bat bamela bam na tau ding ya bangala adong ya me da ka baong menam bam na ya ka kendo la tim na ka benta jong me da ka jing shitom men bam habaro kisni kerta jong me bat haningi i bahabau briu ulale bom ma uhi uyap na akapom batang omba ma uyap akapom henry kata ka jing penlong ka jong U Blei ka ba U Blei ula penlong da ka ktin ka jong kataru kala sya timno ha U Blei henry ka basno tenat kalong bawat haba U Blei ula le pop persya ya U Blei ba ula yap no akapom bat kani ka jing penlong ru kala sya timno ha U Blei henry U Blei ula ya tho ula penbena bat ula ya tho la paru wat ha usaitan hi ubala penshay ya uni ubriu ula ong bah kami ngan sa penmi nakani ka briu ya sembai uban long ulong siuspa ya ubriu nakapom bat ya kani ka jing penlong naka jing tim namar kata U Blei ong kumni ya usaitan namar mamelale ya kani la tim ya mi bat ya ka jing shon ru ngan bu hapdeng jong me bat kata ka briu para pedeng usembai jong me bat usembai jong ka briu jongka usembai jongka un penluet ya ka kli jong me bat me men penluet ya ka khongdong jat jong ban chu penlengkot ya ka ni une usembai jong ka briu tho ya Jisu Khrist ukon jong Blei di parbanget hani U Blei pen benar panamar kapop kaba ubriu ula hapat ula yap aka bat banamar jong kalap timru ya kani kejing penlong U Blei wang ngan penmi ya undong siuspa padu taun dei ubangangan pa ya kumu sembai na kani kebriu bat uta ki parbenget bancu kran lengkot ya kani udayu Jisu Khrist namar kata ki parbenget ngin pet ya kani kani ka Bible study ya kani kapor ngin ya pet ya ka jing siuspa kabala ja da ka Jingkha ya Jisu Khrist banlong unong siuspa ya ki briu na ka pop bat ya ka jing penlong na ka jing tim kabaningkong lakha ya Jisu Khrist banlong unong siuspa ban penim ya ubriu na ka jingyam hakapom ka Jingkha ya Jisu Khrist kalong ba unlong unong siuspa yang inakapom bat nakabenta kani habang ni day ban snuthu kadon kami ngi bangin kam snuthu kamba we uni unong siuspa hakta semen burim ya kani ka ketien nong siuspa la pendon kam da ketien goel kaba don ke jingya day ba kani ka ketien gal kaba mut ban siuspa bat yauni u goel la tip ru aga testament kabarim kum uta unong siuspa lani ukur nong siuspa lani a kinsman redeemer bat ni puli ya kata haka kitab ke Ruth kalenong kabasau kidukot lai hadosan bat uni u goel lani ukur nong siuspa udon laijat ki hok bat kita ki laijat ki hok kilong kine udon ka hok bantit ka la ya ki jingdon jingem jong uparakur ubau upar utmu ban siuspa ya ki ba ula dep dedo no ya ki udon ka hok bantit ka lapat ya kita ka ba arpat uni ukur nong siuspa udon ru ya kata ka hok ban siu ya ka kuna na ka benta jong uparakur jong ubala syaring merau
hakinong we. Ni puli ya kata ke kitab let bitekas kalenong kabasan kalenong ba arusan kadekot sawinyo hadu sawu kendai. Bat kabalai pat kabangi syem kahok ke jong nong siuspa kaba udon kalong ba udon ya kahok ban penyopat ya kaburom jong uparakur uba layapno da kaba penmi kerteng na kabenta jong u ni puli ha ke kitab kerut kalenong kabasau kadekot kabasan. Kata kadai ke kaba ka testament berim kaya thu syapang unong siuspa. Nak kata ke jing thu ya ke jing mut jong nong siuspa ha ke testament ke berim. Kalong ka basyai baka jing siuspa ka bakat kum ka jingbu renti ke jong ublei. Uta uning siuspa uban siuspa no ya ka dor jong kapap. Udai tang uta ubadon ya ka jing ya day kabalashon sharp da ka jing it blay kabam lashu ban penyaklat bat uta ya ubala lej ban siuspa. Pensyam ya kata haka ka shiti ke jong apostle Paul shekinong room kalonong ka pra ka dekot ka balai pu pra hadu lai pu kendai don Paul ban keren ni kita sapej sapule ye kitu ki benta pensyam ye kani ba utau nong siuspa ban siuspa no ye ka dor jong ka pop udai tang utau badon ka jing ye day ka bala shon sharp da ka jing it blay ka ban omla shu ban penyaklat bat uta yo bola lej ban siuspa. Bat day halor katay kanong rim. Ba U Blei ulapa yala ujong ukun jong u Jisu Khrist ba unwan ban syim ya ka benta bat ban longkum uta unong siuspa lani uta uguel kenang ba unla ban siuspa yau briu na kapop namar udon ka jing ya day bat uni ubriu namar la bu ya kata ka attributes kata ka jinglong ka jong u hauni ubriu ki don ka jing ya day ka bam la shu ban penyaklat nong ye thu lepa Isaya habau ye thu lepa ya ka Jingkha ya unong suspa wong kumni upat lang ubalaya ya ka jingdom ulayo ya ka jingshai namar hangi la khayo ukun la ayo ukun hangi te ka jingsinchar kanlong halor ka kyrpang jong u badan khot ya ka kyrteng jong u bapla unong sela U Blei bakrau bor ukpabam jukut usim ka jingsuk ni puli ya kata Isaya kendai ka khot ka beningkong mat ka banriu U Isaya wong hang ni kumnua namar hangi la kha yo kun la ai yo kun hangi ngi habban snutu ba ya kani ka U Isaya wong hangi la ai la kha yo kun la ai yo kun hangi parbanget la dangi puli hakakot ba pareng kan kham shai ba kani ka benta but ladangi puli haka English Standard Version ka ongkum ni for to us a child is born to us a son is given uni ukun lani child hani udai haka Hebrew lapenan kam yaka daka ketin yelet uni ukun lani u child lani u balapenan kam yaka haka Hebrew daka ni ketin yelet kamut ya ukun long ubadang syukha katba kani ka wipat ka kentien ukun la ayo ukun hangi uni ukun udai haka pareng haka kotba pareng ki ong san but uni pat haka Hebrew la penan kam da ka ketien ben la penan kam da ka ketien ben ubakani ka ketien ben haka pareng kamut a builder of the family name kata kani ka jingmut jong uni kani ka ketien ben a builder of the family name. Kabamut utau kun lani usan. Udai baka kerteng jong u kalong ka halor ka kerteng baroh udana u ya ka bor ka bah klitam bat ka buram ka bakrau. Ubaha ha u la seng lani la establish ya ka jing ya day hapdeng jong Blei badu briu. Ya uni te amla ban kha ya uni la ai. Henry lakha ya ukun, lakha ya uchild, lakha ya yelet. Ya yelet te lakha, Henry ya bente la ai.
namar balay, namar une u yelet, uthau lani u represent yakata ka jinglong brio ka jong u Christ, kata ka humanity of Christ, kat ba une u ben u represent lani uthau yakata ka jinglong blay ka jong Jisu Khrist, lani ka divinity ka deity ka jong u Jisu Khrist, the divinity of Christ. Habalak ha ya u yelet uni u ben ulawan ban shim yaka jinglong briu ulawan ban shim yaka jinglong briu klem duno yaka jinglong blay. Abalakha ya ul jelet u blay ula airu ya u ben baun shim yaka jinglong briu klem da duno ya ka jinglong blay. Balay ule kumta namar udai tang uniken ubala ban siuspa udai tang uniken ubala ban ai pat ha ubriu yakata ka jingiasyllok ka jong ubat ublay kaba ula dono akper eden bat ba unla ban teibiang ban re-establish biang yakani ka relationship bat kum u yelet ula ban long uta ubaki briu kila ban wana u bat kum u ben ula ban long utau nong siuspa ubaki briu kila ban yo mat ya ka jing siuspa ling ba jong u namar u day ma u utau kur nong siuspa u cleansman redeemer namar kata ka jingkha ya Jisu Khrist kum unong siuspa U Blei ula pendep ya ke jingi tu lepa ka bulai tu lepa persyayu syaitan bau sembai jong ka briu on pen wet ya ka klik jong me bat me men pen wet ya ka kong dong jat jong u bau ni nong siu spa balong ukun jong U Blei namar balak hai uling ba jong ka briu men taula ban sino ya ka kuna ka berem da ka bau ai kino ya la ka jong ka jing im namar ba ula kenjado namar ula kenjado ula ban ai tino ila ka jong jing im ban long ka kuna bat uni ula pendam no ya kata ka karai jong jing penya klat yau briu no blay da ka kuna ka berem ka kuna ka ba amdan da ka shu ka ban la ban yeringkat bat ka ka long bola syayap alo jong ka ding pna namar ulong mentau kurnong siuspa bat kumu kurning siuspa utau kinsman redeemer utau goel ula ban pen bena ya kani ka jing pen bena bala re-establish la biang ya kata ka jing ya day ka jong ublay bat ubriu hakini ki kentien naba ublay ula it kata ya ka purthei ka ula ai tino ya lu kun bala kamar we ba we ru bang ya unam chachu en reun yo ka jing imbam chukot la kha ya unong siuspa ban siuspa ya ubriu nakapom kabaara kaya u Jisu banlong unong siuspa kanang baon siuspa no ya ka jing penlong na ka jing tim kalong ka ka ba shitom man perkhat ya kani ka wei ka jing shisha baka takalong bahaba u briu ulale pom u blay ula haban tim no ya kani ka jing penlong ya kanila ya tu do blehi hau adam habu ong na bamela shashko ya katin kat ngajong mi bamela bam na utau ding yo bangala adong yami dagaba ong men om bam na u ya ka kendo la tim na ka benta jong mi Rai ka tien ka jong blai ke tu ba ya kani ka jing penlong yiru deite ban siuspa bat ka jing siuspa ya karu kan saja Ladangi puli ya ka ketien ka jong ublay gin syam ya kata baka ni ka jing penlong ru ka don kamban siuspa ya ka wa apostle Paul u ya thu baka ni ka jing penlong hiru ya ka ba ublay ulatim na marka pop ka jong ubriu ka ap kemilen ti ya kata ka jing siuspa namar kata ka jing mi kermen kemang ka jong ka jing thau ka kmi linti her ya ka jing pen pau ya ki khun ublay namar ya kata ka jing thau la penlong hapo ka jing thala om na kala kamon hi henrei dau ta bala pen hapo ya ka haka jing kermen ba on pelat ya kata ka jing thau hiru na kata ka jing long mrau hapo ka jing puon sya ka jing pelat lut sya ka jing lat lut ka burom
kita ki khon U Blei namar ngitim baka jing penlong baroh kawi kaya utlang bat kaya su khon lang hado menta parbengen ka jing penlong ru ong u apostle Paul ka ap khmi lenti ya kata ka jing siu spa ka jing penlong kadang ap khmi lenti ya ka jing siu spa bat ka ktien U Blei ka krensyai baka jing siu spa bapura ya ka ni ka jing penlong kan saja ha ka jing wan arsin ka jong u nong siu spa u goel u ni ya ka jing wan ka ba wan lingba ka sem kulai ulawan bat ula pendep ya ke jing siu spa aka ding pna na ka benta ka pop ka jong kun ben riu hen riu ni ka jing wan arsin on sa siu spa ya ka ni ka jing penlong wa apostle Petrus u ya thu ya ka ni bakan jia ha ka shiti ka ba ar ka jong u ka lenong ba lai ki khot khat wei khat lai u ong ki ni ki tin namar kata habaan sanyo kumni yakini ki baroh ki bakumno ka dai ya phi banlong haka jinglong jingem ba khut bat ka jinglong U Blei ki bayap khmi bat ki bakwa dik ya kata ka jingwan jong kata ka si ka jong U Blei haka baki bneng da ka bathang en sanyo bat ki jortan rai da ka bathang hem kin umno Henry ya ki bneng ki bathmai bat ya ni ka khndo ka bathmai kat bakum ka ka jingkular jom u ngia khmi lenti haki ba ka hok ka shongsa ka khndo ka bat ka bneng ka bathmai bat ka khndo ka bathmai kat bakum ka jingkular jom u ka jingkular jom unong spa ngia khmi lenti bakan saja kani ka jing siu spa ya ka jing penlong ka syai abang ipuli ya ka kitab jing penpau haka bau Yohanes u ya tho ya ka jing penpau ki bau Jisu Khrist u bau trai u balong ru unong siu spa ya ka jing penlong habau ong kumni jing penpau ar pu ar ka dekat akalenong ki dekat ningkong hadu ka balai bat ulap pen I hanga ya ka wa ka wasngur ka ka jing im ka ba pernai kum umau len ka mino na ka khatu Blei bat ka jong tau khun lang brod hapdeng kata ka lenti ba jong ka bat habaro arliang jong kata ka wa la dan uding jing em uba seino ki khat ar ki jing seiso hala ubnai uda seiso ya kata ka jing seiso jong ka bat kisla jong uta uding ki longban pen khia ya ki jai pen riu te ka jing tim baroh kanom long sho kata ki perbengen kadai ke jing siu spa ia ke jing penlong kabau raji suha ke jing wan arsi namaru dei unong siu spa dei u goel ubadan ia ka ban siu spa on siu spa ke jing wan arsin ke jong ka benta ka baar balei ka don kamban kha yu Jisu Khrist kalong ka don kamban kha yu Jisu Khrist namar ka dei u pan sensyar kumus im Syiem ki Syiem baru try abaki ustad jong karimi ngi kila lek a Jerusalem bakapor bala khayo Jisu Khrist kawi ka daw ka bala penpoi ya ki hangta ngi ken mau kalong baki lek ya ka ban wat ya Syiem ubadang khashen bakin yo ban mani yo kata ka dei na ka jing pla ka jong ki habaki lek kila ong hang no ubaladang khashen Syiem ki jiu nabangila yo I yo uklor jong u karimi ngi bat ngila yo wan bandem mani yo u Matthias ar kalenong katakat ka baar bat Matthias u ya thuru bakani ka jingwan jong ki rustan yo ka jingwan wat ka jong ki rustan yo taw baladang khashen Syiem jong ki jiu ka dei ka jing pendep ya ka jing ya tho lepa ka jong U Blei lengbau no ya tho lepa jong u maika uba ong paru ka Bethlehem kari Judea pamlong ibaritam hapdeng ki Syiem Judea na paun mi unong sensyar on mi unong sensyar Syiem ki Syiem baru try ki try uban syarai ya ki briu jonga ki Israel uban syarai ya ki briu jonga ki Israel kadai ya unong siu spa ba un sensyar ki parbengen halor kita ya ki baular siu spa kumus Syiem ki Syiem bat kumu try ki try
Wisaya no itu lepawang upat lang ulayat ya ke jingdum ulayo iya ke jingshai bakrau namarangi la ai ukun lak namarangi la kai ukun la ai ukun hangi de ka jing sensyar kanlong haki terpeng jongo ka jing sensyar kanlong haki terpeng jongo parangen kadaiban ka kadon kamban ka yo Jisu Khrist kadon kam yo baon ka yo kum yelet klem da dono ya ka jinglong ben kadaiban ka yo ha ka jinglong briu klem da dono ya ka jinglong blei namar baka de yo ban sunsha kum im kis im utrai kitrai ban pendep ya ka kabau blei ula krenling ba kinong ya tu lepa ki jang namaruni undai usim ubakrau undai tau bapla undang sela undai tau blei ubakrau bor ukpabam jukut usim kajingsuk ban penkut ia kani ke bynta ke baningkong jong kani ke Bible study lakha yau Jisu Khrist lingba ke Mary daumen simbakut baun wan bat baun siu spa shwa ya kani ka perthai na ka pop bat na ka jingtim baro badu tra Jisu ula pendep ya kata daka bau syayap alor jong ka ding pla ban siu spa ya ukun benriu na ka pop baro bakat ki bala pdiang ya ka jing siu spa jong dah ka bakila bu ya ka jinget ka jong ki baroh ukular ya ki baru ong ya ki niki kentien haka yengu kupajonga dan bun ki pulet syong ne lem da kum tang la yetu api nabangan sa lek no ban kre ka jaka ya pi ndang la lek no bat ngala kre ya pi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladihi bahaka bangalong manga piru pila banlong yones khatsau aradu lai nisyem ya kata ki parbangit haka jingwan arsin jong unsius pa janai yakani ka jing pelong baro bat hangta anda haba briu baro kila pdiang ya bat kila ngeit ya bat kila ap mi lenti yakata ka jingwan ka jong bat kim yale persyashu ya bat yakata ka jing pelong baro kan sapen bena biang ya ka buram ka jong U Blei baroh di hangta ken unsawan bansun syar kung usim kis im bat utrai kitrai bat unsun syar hangta junam do ngilih keren kata ki parbengen paka jingkha yo Jisu Khrist kaya tho yengi paka don kamban kha yo Jisu Khrist kenang balai baun siu spa shwa yengi panu dala siu spa yengi un siu spa ikani kejing penong padun sawan ru kemus jeng kis pad utrai jeng kitrai kumnu kita ki eke barokin jalong in sia pet ki parbangen habang ini pai se kebentak kebaar ya bakren se pang kejing penkre ya kejing kha ya Jisu Khrist U Blei Un kyrkhu ya pek ni kapor ngi ditwai ya ingu ablei ya mi namar bamelalong ringkat lambal usya kriu jome ke jing plot bola ban pendep kutra ya kini ka benta ka baningkong jong kini ka Bible study i duai blei ba menang ya yalam ya ubat menang ya yalam yang ilang baro de ka bor ke jome pakat bangidang penkre pat ya ka benta ka baar mamimen wan ban kren ban pasyaw halau jong syakri ban ai ya ki jing shisha pat ki sembo jing perkat baro ki bangi ngin la atrai ban puson kenang bangi ru ngin la ken ku kenran ban pen kre ya kata ka jingkha ya mi ba an kha pat ki donut ki jongi pelaj yang ni ka por ki jing kyrkhu ki jong me ablei patu air ba ki jing ba jong me blei ku pa ka bar bom cukut ki jing ai ki jong Jisu Khrist bo khon dan ba ki jingiasyllok ki jong sim ba khut ken yai long ringkat bat ngi menta ba adu halakarta amen.